Hello, kane toh ka jingïakren bad ïatet shi samla. Are you at home? Phi don ha ïing? Yes, I am at home. Hooid, nga don ha ïing. I want to meet you. Nga kwah ban ïakynduh ïa phi. Because I'm not free today. Namar ngam lait mynta ka sngi. Where are you going? Shano phin leit? No, I'm not going anywhere. Em, ngam leit shano shano ruh. Actually, I have some work to do. Ha ka jingshisha, nga don katto katne ki kam ban leh. That is why, if impossible, we can meet tomorrow. Na kata ka daw, lada long kaba lah, ngin sa ïakynduh lashai. Yes, why not? But don't excuse tomorrow. Hooid, balei ym long, tangba wat ai daw palat lashai. No, tomorrow for sure I am free. Em, lashai la thikna beit nga leit. See you tomorrow. Ngin sa ïakynduh lashai. Why so early? Balei dang katta? I am feeling sleepy. Nga la samthiah. Okay, good night. Hooid to thiah suk.